Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency Mnreda katnat lumding electric naki kejat sengi solar power kadang yat shat ban aiding electric haki school haki integrated child development service center haki ying dorbar shnong community hall dakani ka buit thamai jong kani ka juk ya kading electric lakjet naki kejat sengi bara lum thup haki battery ki ba ai jing shai mit sengi kat ba kinong pendan kam ki kwa ya kani ka jing pen priang ding electric da ki kejat sengi lakhot kerteng da ka 63 Bharat Net 1 hakeleng kishnong jong ka Meghalaya ka jing thumu bukong san jong kani ka electric na ki kejat sengi kalong ban ai jing shai ban kentiu ya ka yo ka kot lengba ka jing ade ya thet iki tiar kitar ki ba pendan kam ban ai kam ai jam ki brio ki badan kti ban pen priang ya kani ka boarding electric pathamai ka sarkar Meghalaya ka angnut ban pen priang ya ka electric kejat sengi shabaro kishnong jo ka jilla hakini kisnam banwan